Kublai pi barok ki parlok ki prabnge ki jongi ni pliang sngop ha biang pi syakane ka sabas school ki jongi ni de laya poi menta syaka kuatar ka balai ni pulim menta ka kuatar syapang ki city ki jong pol nengkong bat ar koren te menta ni pe ya kane ka lenong ka ba nengkong ka ba sedang jong kane ka kuatar ka jongi ka bala ai kerteng ka jing syakri upol ha korin haswa bengin ya sedang ni kani ka jing ya kren ka jongi ka ten ka jong play to ngi le ha ka jing duai kok pa jing ba bneng ha kani ka por ngi ai ngu ya ka jing don kat ka jomi bat ngi a try lem ha ki por ki bala le bat ngi la ban poi biang ha kani ka jaka nam ta ka ten ka jomi aduai to kor khu kat ba ngi shimenta ka ban ya sami ka ten ka jomi kat ba ngi phliu jimut ya ka ten ka jomi ha kani klimat aduai to ya lam ngi dobun sem jomi batu kurku ya pai lang jome ya sngeu ke tin ke jome shim yang ya try non kamingi bat to priang ki jing duai ki jungi ha ka kerteng Jisu amen Amen. pastor kublai bon ya ka por ke jompi yang sung bhai pi sha ka program ke jungi ka sabat school mentang ni pe ya ka lenong ka manangkong ka jing syakri upol ha korin ladangi pe ya ka record ka ba ai ngi bangin spelling that na ka sitiu kan na ke kikam ge apostol long ke bakat pra record ke ba khandai bat ke ba shipau kiktin ke ba ong kumne anno kenta utrai ula ong hau pol da ke jing itu pau men met what shifting henry to kren but what ngap jaro na ba ngalong rungkat bat me bat omdon ubreu uban ya le ya me ya ke ban pensniu ya me na ba ngadon bun ki breu ha kane kanong ba kini ki long ki kentin ki ba ujisu ulawan ban kren ha upol ha ke jing itu pau ha ke por ke ba uya kendo ya ke jing ya persya ha ba uya lap ke gospel ha kanong ba korin ha bangi pe ya uwe ni ki missionary jong ka balang baptis ubla poi syari India na kari England lani kari bilat uneu missionary u ong ba usu ya juti harut jong ka surok ban siu ya ke jinglut ke jing sep jong u henry ke jing thmu ke basisa jong u kalong ban kring ya ke men sem sha Jisu ngini pe ya upol ha ka ne ka jing pule ke jongi ya ke jing tre ke jong u ha ka nong ba korin larangi pe ya upol udai we na ki nong shna ya ki yeng jan bar utre ya ke ne ka kam nagam ta ban pendap penbiang ya ke jing don kam ya ke jing lut jing sep ke jong u ban siu ya ki ai ki baro ki ba udon kam ha ka jing im ka ba kan jado henry wala utrai kata ka kam kadon pat de ka kam ka ba kham khrau ya kata berkata ka de ka kam ban kring ya ki men sem wat haba usna ya ki yeng jan ublai khot ya pi khot ya nga ha bangi trai ha ka no ka kam ba ki don ki briu ki bangi kendo ukwa ya ngi bangin kring ya ki sha Jisu ban ya lam ya ki sha Jisu ka jing kli ha ka ne ka por namta pastor along kumne kumnu upol upun itu yalade bat ya ka jing khot yeu habede bat kini kisitik jing usha ki korin Ka kubashibon ya evangelist Langshang na bentar tu ka jingkeli hang ne lang ipai bat ngan na ka sti jung upol sa kinong rom kanong manangkong ka khot ka ba nang kong hikbom ni upol usyakri Jesus Christ ya bala khat banlong apostle bala pinkerpang sya ka gospel ublay kata ka jing penithu ka jong perspo ya de baya u la khat da ublay sya ka kam de ka jing khat jong kibreu kata ka jing penithu jong pol rang pe bu ka sti kong jong u sya ki prabang ekoren kal nong kong khat kong ule akumju upol ya ubla khat u apostol u Jesus Christ da kamon ublay paru sustenance u para banget kata kamu ang ni ya upol hila khat tanya u la khat ya kiweru ang ni lembat u sustenance u para banget ha kiwe paging tho la ya thuru la khat ya u Timothy be kiwe kata kamu ha kitu ki por man chwa kat ba kabalang ompat sim organize ko magalong menta kajing khot kawan direct ni na ublay igi babon
Kung bau Jisu khot itu senran yo. Teu Paul pat nama bu emah ka Paul ka bahadin jong jing leit no jong Jisu sebneng. Teu ula khot direct dau blai. Kata ka siapang ka jing long apostol hani la don ka jing batai khdiat siapang wai apostol. In pet ya ganen na ka kalau nong jong ka khot ba ka slag ba pra ka ngom ni. Ka kerteng apostol u Jisu ka kentup ya ka jing mut ki babon. Ha ka barang kong ka pan pa ka jing mut jong uwei ubay Jisu pa. Wala kataru upol upenon kam ru ya kan gantin pan penitu ila de kum usyakri jong Christ. Kibun gini khat ke bala ai ka agane kol nong siapa ngajing penitu ka jong upol ila de. Nang Yesus lim kot tang itu artli. Kama peni be upol hila khat directly da ublay. Ikir ma hatunya siam jong Argentina Malaysia Damascus. Jesus Christ khot dia hatu kapor pantrai ya kam jong ke gospel ban elap si gentle leng jong ke perthai ka ula ai ban lek kata ka ding khot ke jong blai ya upol ka blai si bon pastor ngiu I hane ba hani nong tho sabat school uang hane kumju ru la khot yu unong yalap bat unong hikai upol omdai tang ba udai apostol dari unong yalap bar unong hikai ke ketin ke jong blai ngiu I hang ni upol us ngaus kem ya ke jing khot jong ka bawan na ublai u ya thuru haki galatia ba omdai ba khot ya u de gibril kumla khot yangi la apon la thung yangi ban trei henry ha ka por ke jong ha ka tu ka por kum bai pastor la ong ba la khot ba yu direct da ublai kum ngiu I ka ai ka belja ha ka lenti sa Damascus kumba ubleu khot ya Jeremia u ya thu ya Jeremia la khot yu nado shwaba anpun yu nado ka ajit yu pastor hakne ka benta hatu ublei u khot yangiro hakata ka ju kurkom ya mentahi hoi sibun ya kan jingkeli la keli ndre la ngi pet pahan na ka jingkren jong Jesus Christ ha ka gospel ka Matius kalong ba apopra hang tu ong yang ibar khoi wong namar kata to ke da leit no ma pi de plong sunrani ki ben rio baro kata kamu kare ka kam jungi uwei pu Kristan ubla priang Jesus Christ ba un khat ki wei de ba kin long kinong buat jong Jesus Christ ka jing khat kamut tang kin jong apostol Paul kamut jong Petrus Yohanes terter nda yang hiru la khat yang hiru la khat na ka jing dum si jing sai pelan jong gospel amen ke ngiru ngiden idai bani simentalang wai pu wai Kristan idai bani simenta ban khat la mi perlo jong gi baheng masam jong sya ka jingit bisi sya ka ku kitin jong blai ban pelong senran ni ki ban pelong senran ni ki breus sya ka kam jong blai ka blai si bon pastor ke ne ka jing jubab ka basai kum ta ngi sngo ba blai khot yangi baro wei wei ke bala pliang jo Chris bat ban anlong senran ni ki wei ban itu ya uta ubala khot yangi ubala khot ro ya upol ngin ya poisa ka wei pat ka jing keli ladangi pet ya ka jing lek ka jong upol sha kanong ba Athens haswa ba unlek sha Korin upolo ya ulayalap ya ka gospel hapdeng ki nong Athens ha kalentiyo bat ha utu ulom mo ha aryo pagos ka ai ka kubor ka batmai ka ba kini ki briu ki asngeu ha ka ni ka nong ba Athens pastor la bani tho yangi kandiat ka kwa bani tho is pang ka Athens ka dei ka capital city la ni ka nong ba jong ka Greek jong ki Greece ong la wa jong ki Greek kitu ki briu hong to ka dei ki briu ke ba la pi pet ba na ka kam ka apostle nom khan nyeu ka khot ka bar huwei ibn tai ba khan du bong ba kini ki briu kim ju klo ya ka ai ru ka wei pat re tang ban ya tho la ne ban ya sneu ya ka ai ka ba kham thmai wow kata ka de kom ka jinglong balakoi jongki ban sap iki jing kai ha te henry habu pol wan seni pada wan ra ka jing kai ka kham khla ba kham pher banyak ka ba kan banyak ka ba kinong esen ki hikai ni tip bana Greece sibun ba ki scholars kum gi jong Aristotle Pluto ba ki Greek philosophers mo ki jing kai jongki ka ba bon serta haru kata-kata
te hendrai upol pu wanra ra kawai ji kai te kita ga ji kai ka ba thamai ka upol wanra saki pupule bhana du ka khat ka ba khat khandai tu gong te onda kila kam yu kila lam no yu sha ulum Areopagus kidong nila bantip ka ai ka ni ka ji kai ba thamai ya ka melalam nama mewalam ya ki ai ki ru ki khla siki skor jongi nama kata ngi kwa bantip kamud iu kini ki ai ki ru te kino ethen mo aumentan baro kelia so bat ki so snong ki basong basa hangta kim ju kloy ya ka ai ru ka wai pat rei tang banyak thu lane banyak sngau ya ka ai ka kham thamai kan ni ka ji kai ka kham thamai ki long curious ki long ki kwa bantip ai ka ta ni kai thamai mo par reu pol uyarap ban siapang the gospel jong Jesus Christ. Kemudian sibon pastor. Kani kedai ka kubor ka ba kimpat juas ngau mo hagatu kupor siapang Jisu namar ki Greek kemba piang kedai ki ba karau hagata ka rukom perkat perdan ka jing pule puti ki jongki. Rai hang nei ngi iba upol uyalapan ban ya uta ublei uba kim ito. Hang ni uang hatu record ke bar pulai namar habang ngayat bat ngakimi to ya ki ki jing mane jong pi ngala shem ha keduan ha ka baladon ke jing to kum kane ha ublei ubam ito ya uba pi mane namar kata klem de ito ya une ngaya lap ha pi upol upendon kamru na ki jing to jong kini ki breu hi namar upol udai u scholar ubala pule pule sibon ki jing pule te upol uyalap haki ya uta ublei uba kim itho ubadei unong thau jongki bar une ublei ubala thau yaki larangi pe tu wat hakatur khat bar punyau ya kaban wat khnang ya ublei yo le si kumno kinda yo tare na din jong u bat shem yu u la unlong jingai na uwe pa uwe nangi la umlong jingai ta larangi pe tu khat ka bar pun riu ro upol ong la thau ru naka we ka snam yu kanja ban riu baro ya kaban syong halor ke kendau baro hawa ula pentik na yaki ayom malabu bat yaki pot kis jaka syong jongki ublei bo iki yaki jai ban riu kani ka komisyong yasa jongi hakani ka perthai larangi sa hakino kino ki jaka ki benta jong ka perthai ublei ukwa yangi bangin wat khanang yu upol ong ni hagrukot ka ba arpau nyau tinang ta nyu i hani ba ublei ukhot yaki briu ke jong u sha ke jingkala ka bamut hagatu khot ka balai peu ublei na mar kata ule kumbam khmi yaki ayom ke jingbam tip hanrei menta u hukum yaki briu baro keleng la keleng ban kala ka bamut menta ke jingkhot ke jong blei hoi ke jingkhot jong polik tu briu bakin kala bamut ken pediang ya ta ublei uba kimpat ju itu ubala thau yaki hanrei kilamani ke dur yaki blei thau ublei ukhot yangi ro dan pedeng jongi let's say nimpatip yaki babun ki jing hikai jong Bible henry anda habangi latip yaki jing hikai jong Bible yaki jing sisa ublei ukhot yangi ro bangin kala ka bamut ki meit pa it jongi let's say kenom tip lut yaki jing sisa kum mangitip manta henry ublei ukhmi yaki ta akum ublei ule kum bam tip yaki ta ki jing le jongki henry hangi pade ublei ukhot yangi bangin kala ka bamut dei pastor kadai ublei khot yangi bangin kala ka bamut tiga ta ka jing hikai ka balong ka ba khala bat ka ba thamma yakini kinong athen te nganget ba ki jing hikai jongi ro le se kala banlong ka ba sngo khala ka ba sngo pheri ki wei namar ba ki wei keyboard la ka jong ka jinget ki jing hikai te rei ka ai ka ba wan na ka Bible diang ya kata ka jing hikai kumba upol uhikai yakini kinong athen pastor pidon evan ban hane tong kwa basuban khandian ya ka rukom keren ke jong pol rukom hikai ke jong u kalau upai baik na ka ai ka baki gratis chua khandian pa upun he kata ka jing sungthu jong ki ban penyar susu ba ki kumfi aumentan baki de kino mani blai thau handai upol pa upun itu ya uta unong thau namar kita ki blai thau tadi ba thau ki breu
Ni Paul pun itu pada tahu boleh ubah tahu yaki. Hai. Tiang ni kak compare hendiat kata karukom hikai yang Paul kai ikum kebat mai kan. Tikum ta yang iru kaju. Ya kai kebeng hikai lese kan pau kum kebat mai. Nasung tenat katu bentar ke bau Paul Ukraine hang ni usim na kinong tho jong kini ki Greek kini kinong Athens. Hatur khot bar phra ong namar ha ungi im bat ngi ki bat ngi long de. Kumba kibana kinong thau jing roi jong pi hiru kila ong namar ngi long ru ki kon ki ksiu jong u. Wow, hang ni Paul usian gerkom nyalap jong u ka gospel sigi bre upen itu. Usim na ki jing tho jong kiro banyanu jor bar pen itu yaki syaki ya uta unong thau ubla thau yaki. Bat nak jing roi jong kiru mo. Setelah. Tengyo i hang ni ba Paul udai uwei na kita ki breu ki bala start ha kajing pule kajing u nashabar jong kajing tho jong kijiu upule ye kita ki kijing tip extra mo kenang ba ula banya sam sikiwei ru ki bom itu ya ublei tekum ta kajing tip jongi kamdai bangin pule tang bangi pule kini ki ngila ban pule ye ki weru ki jajing pule bangin tip ya ka perthai ye ka meriang saudong saukun jongi te ngini pe sakawei de ka kajing ya pule ka jongi ladangi pe ha kane ka kajing lek ka jong Paul sha Korin pastor ni yo i hani ba Paul balada ureu scholar ndrei open here yala di hakata ka kerdan ka ba ya rengkat bat kibri pat ba te ka ai ka kam ka ba u Paul u trai hang tu kata ka ba u kwa ban kot shikiwei da ka ba kiwei kin itu ya ka gospel Haka citi haka kam ke apostol kalau mhat pra kerkhot berengkong hadu terteri pule hadian kini ki airu ula kendria no na Ethan pawan Korint haba ula syam ya uwei uju uberteng o Aquila ubri ubana Pontus haka jaj ubala wandang sibit na Itali barka Priscilla ke tengah jung nama Claudius ulala hukum yang kijiu barok ban kendria no na Rome ulawan haki tiada mar ba ulong ubat cutrai kaju kakam ulesa barki bagliatrai namar hala kakam kalong kinong thau ying jan te uji pun inia hakisna kok man la kasih sebatan ba uji persyang pun ko ye kijiu bagi Greek hang ne kapan i hangi Isang tu bawa Aquila bat kalok jong uru kita kinong snaying jan. Upol ru de nong snaying jan. Kata ka trade ane ka kam ka bakia trade kapan ye kendu iki pelong perlok barki. Kata kamu ke trade lang ke juga kam. Nidon sibun ki prabangai minta sanisa selong jong iru ki bade ki misteri ki tu ki bawan trade ki misteri ki rap lam me kiru. Mentang labun ki prabangai ki bayak lengba ki dak jing penitu ala negeri hikai jongki para nong trai iwai pat te kum tangi kenturu ya ki nong trai jongi la ne pili trai belaru prabai trai bela pila hikai la meki kum tang boleh upol ne wadu scholars udah scholar insyaallah de ben hikai university andai hi tu ang ne upol ukam simera kam kumuno hikai hagi school ni college jong to kapor mendai andai utai pen banyak kam ka ba madan Kalau udah pas start ada kata-kata kejing tip, mau udah bola pas PhD mengelak ban mentah. Lalu penrit ada dia kata kerdan kebulak ban kot syakibri kiba madan ru, syakiri madan rupai ba barkum juru ulak ban kot syakibri bala he kerdan nomor ba udah hi philosopher lah ne pakrau perkat. Kene kejing tre jong Paul kam dai ba yo kam syawai. Ndai ule kene kenang bu ulak ban kering ye kinu sim syau Yesus. Amen. Kalong si bentar ke kambo Ukrasian la de ya ke ministry jeng uma ya ke jing trai ke jeng u ya ke jing lut jeng sep nata ngi i upun utrai ya ke kam rai klet pat ya ke jing don kam jeng gitu ki wei nam mentaban itu yu jisu ndai tong syua bakwa ban pensong thu sisu itu bentar namar itu ke por empat organize ya ke balang tempat dai ke balang organize kumuni ke sini bentar nah takada por sim ke jing kle ban pembiang ya ke bang badi ya ke bailet by one jong u ba jong kiperlok ke buat yo
Te ngisut ho bah itu ki por kane ka jing trai ying jan ke molong ki tent house munta. Ha ki besina ki pandal nam ta ki jiat ho nam ta ki jing khawai ter ki kamai he bah ki briu. Te kata kamu upol ru ule kane ka kam nam ula ban le chanu nu jakar ula ban trai kita kam. Cuba don ki jiat ho ane don ka jing khawai ni tai usim kontrak ban trai kita kam. Kata kane ka kam ka sutanat ka upol ule. But hak itu ki kam ula ban kendu sibun ki perlok. Amen. Te nang tang yu iro de ba kut tang hang tu katu ka kam ka ba ule yu i ba ule haki sinagog jong ki jiuro. Itu basau. Basau. Upen ko ngu upen inya bat ki jiu habe de bat ka gospel. Te yu i ba hang ni upol upen kam lut ya baro kita kilat. Kita ki buit rekam gi strategi kanang ban kot shaki way nagamta uji Yesus Kristus. Tenang ta angin yapet sagwe ka jingkli ka babot. Ki ay kita ki historical facts ne ki jingsisha ki ba nyu i ha ka nongba korin bat karkom im bat karkom nget jong ki bru ha ka ne ka nongba balai pol ujit ya ka ne ka nongba ha korin. Tuan cipulin kane ka kalau nong jong i slag bakhat way kata ka paragraf slang do ni. Ka korin ka long ka jaka pedeng ka bakong san jong ka persahindai. Ka pau nam na ka benta khai pateng ka ba roi. La penjat yang ni nong ba da rom hakasnam sispa sapun riu chuau kres. Pada taipat da u Julius Caesar. Kum ka jaka shong jong ki Roman. Ha kasnam saus pusau chuau kres. Dai kane ke Corinth Roman ka ba pau ha ka testament mai ha ka porupol. Tapi pek bahang tu hang ni Corinth amdai kum ka Athens ba Corinth ke don ke jinya shrut ke jinya daj mo mai ke Greece ki Greek ni la banong ki Greek bat kane ke Rome kim dia don ke jing sing tu jengmut tamon hane upol phat na Athens wan si Corinth bat kini ki beri ke basong Corinth pada kidai ki beri ki ba mani beli tau bat ka blai ba ki mani ru ka Aphrodite kare ka blai jong ka blai jong ka jing it bat ka kha ka long ni la banong ka shong ka kam shong kurim shong bat ka dai ka blai jong ka jing itnat jing babriu blai babriu ka blai ka ba des pangka jing ro jing par ha ka shong kha shong man ha ka jing ro jing par ha ka jing kha khun ong nom tama bat upol lajit khna ni kane kanong ba namar bahang tu don kibriu kumuli puli mentan don kibriu kiba sisha kiba wat you blai bat nreker kom im jong ni kibriu kalong kar kom jinget jong ki mane kata ka blai ka buku kata na so thoi ka jing im ko belong lengkar ka shong man khai patang ka ba he hakino kino ka jakap ni ba ka jur ka khai patang ki kam aurea ki bon te hang ni shong Corinth ki bon kum kita ki kam aurea kam dimet ngila ban ong mentang ngi por bat ka kam khai patang ka bon jaj baru pol ujit hani nong ba mle abu de jit ma u hang shau blai ula pen su tho ya u bahang tu don kibriu ki bisisha ki bawat ya u Kublai shibon pastor kita ke jing jubab ke ba syai ke basung tenat ngila syai tu habede bat kene kanong ba korin ti nyu i walah pedeng kita gijing sniu ka gospel kam shimla kut lani ka om shimla khanglat ya ka gospel ubleu la penon kam ya upol manlong unong sakhi ya ka kerteng gejung u hakane ka nongba ka badap de gijing sniu kijing le auria berkita kijing long jingman jong kane ka nongba ka badap de gijing sniu te ngi yo i ki nongba ki sor gijong ngiru menta ki badap de gijing sniu henry wala kataru ngidon kam ban ya lap ika gospel manra ika gospel sya kita ki bru namar ba kidon kam ya gijing pin ngini pe sakwe ka ngini pe gijing kli babot pastor pila banya tu ingi kindet sipang kajing ya persya ka ba upol u ya kendo ha korin but kajing mi war ha pedeng gitu ka kajing ya persya jong kibriu ha korin ya kajing lap ka jong u hang ni ngi sem ni ngi chupuli no bet na ka kala nong ka ba khat pra ka khot ka ba san ter hang tu na ki kam ki apostle temen ba usilas baru Timothy keliawan hier na Makedonia
la pensyit ham ya Paul da kata kaktin udah pla ha kita ki Jew bau Jisu ulong utau Chris te haba kriyeng yale persya perkeren ben ula kenterno yale ki jany bat ula ong haki kasnam jong pi kan long halor ka kli jong pi ka khut na du menta ngale syak gentle kajinya persya hang ni namar kibriu kila im ya katu ka niam ka ba mencua kim kwa banyak sengau daga niam ka ba compare war ha ether menne kibriu ki kwa ban tim mo ka bahang ni korin pada kibriu kum sutunar ban sap ya kata kajinya kai ba thamai jung ubuan ra te bla le no nang ta bla le hapo ka ying jong ubai ubri ubagerteng u titas justice pa mane ublai ba ka ying jong u galong hasnda jong ka snekok te u Crispus unong sinsyar ka sinakok ulang nga yaw try lembar ka ying jong ubaro bonru na kinong korin haba kali osngaw langit bala baptis yaki ting sutunat bawar hapdeng jong gajing la persya kidon pada kibriu jong ublay kumuni osngaw menne haga dekat ka ba khandai mo onda kum tau try la ong hopol da gajing isu pa men mir whatsapp ting handai tu keren bat whatsapp jar namar hang ni rudon kibriu ke ba kumahadong hapo jong Elijah mo boleh orang adon sa nyajar ki khosi bampat dam ya pol bampat dam ya ubal te hang neru kalau gumjui hakawai pakawai ginong ba hakawai pakawai ginong rit kidon kibri ki ba persya ya gospel kidon ru ki ba eat you Jesus Christ ki ba eat you blay dah ka sim bersur tiana kata kadau mat langi la du lat banai alap haki jaka ba pher kumba du lat upol mentan rei ngim dai ban sange ya kajing tre jongi langi du da kawai kerukom ni hab dai da kawai kerukom te kum tangi ha ban pron kami ki but ki bor bar khat ka bungi don ai ban kat ya gospel sia kitu ki bri ki ba i ba ki bare ban yo jing penem ko boleh jibon pastor kalong ka ba syai bat ka ba snotenat kanika kajing syam gajung pol hane wala don kajing Henry nyo i hani ba ublay pen silur ya Ukraini ni kinten ba umday ban sengap jar uday ban kren uday ban yalap namar ula kular ya pol ba undon rengkat bat namar don sibon gibriu ha kane kanong ba bat kadai ka we ne kinong ba kadai ka we ne kijaka ka ba upol usa bon kapor nyo i hani usa hadu kumba sisnem Henry benai dai lani kat para benai usa hakani ka jaka hakorin uyalap ika gospel tingyu i kajing persya hane ka wan na ki jiu namar ipasal la omne ba kini ki breu namar ba kim kwa ban nget ya ka ek ba thamai te kini ki breu ki sngo biang hak ta kajing nget ka barim ka jongki wat lah nyu i ba kini ki breu ki bar reunium ki persya handai ki don pada ki breu ki balong riu blai ki ba wat yo blai kita ki pediang ya kajing sisa te ki breu ki ba wat yo blai da kajing sngorit ki pediang ya kajing sisa ta chuka ban ban kumutos tos justice titos justice parang ning yu Crispus kini ki reunium mentar babon apa saya di tang reunium kita ki berai siam don dan ki don kendi kensai kata kumolong hang ni kata nong ba korin yu tang ini kerteng hai te mod ompap hi bandon hagwe po gisnong hagwe po nong ba ki breu jong blai amen ni haban tres tom nong tayang ki ko boleh jibon pastor ini pa so we kajing kli pastor abi dai bat kashti ka ba utho sheki korin balai ba upol utho ya kanika shiti bat hatu kala bandon ka ka bajia ka namar ba upol usapa ini shiti sha kabalang hakorin kawai na kidau balai bo upol ha ban tho shiti kalau bu umla banya don rangkat barki barbor kemul yo imen ne udan tangis nem ru benai te hadin kata ulah ban le siwai jaka pat banyalat gospel kata kadai kajing la sobiang sistem ru benai ban sang tu kar wai gitu bungi puli men ne kar wai kata yang i ba usa sistem ru benai bawa dai ban le siwai pat te kum tau sapa dari siti ne mar badon sibon ki jing ya persya ang tu langi puli na du kar ka ba kar wai yang tu itu ne kaung gum ne kar wai
Kasih ti benengkong si Koren kalau nong benengkong kalau kau bakal away. Una malaya tu hanga siapang jong pi go para benget jonga da kita kiban na kaying ka kloy. Badan kinong yamai kajing yamai hapring jong pi. Te ya kane ngamut ba away na piuong nangalong ujong upol mangati ujong Apolos mangadi ujong Kepas pat mangadi ujong Chris terapan ya bentai Chris asal play upol naga bentai jong pi dan nela penbaptis ya pi gerteng upol ngangu ya blay bangam sim la penbaptis ya nu ru na pi handai tang ya Krispas bayu Gaius yo dan ba ong banga bala penbaptis ya pi ha gerteng jonga sisiang ala penbaptis ru ya kayi Stefanas namar kini ngamtip langala penbaptis ni ya nu ru pat namar Chris simla pha yang ban penbaptis ndrai banyak lap ke gospel makajing start kitin yo ba on penda no ya kading pena Chris Wow. kajingnya le persya ni kadai kinan art lagi ai kemudian ong menne bah Korin kadai kajaka jong kajing mani beritahu ya katu ka Aphrodite bat kadai kajing kam aurier kibunang tu plus na lor bakini kibri kliap diang yo ya kejingai ke Paul wikai penban la don pergi ngajong Apolos ngajong Paul ngajong Chris kumta terta ki kwawan penyapat ya kata kabalang ngajong blay mentah ki sengiru we usang na kawai kabalang dia kata kamut bahnisya kini ki kamjong ke jingseng balang baper kidai si bentana kamjong kamdai ka kamjong blay namar bo Jesus Christ utung tang kawai kabalang upol wa Apolos ki yalap tang ya kerteng jong Jesus Christ namar kumung ni puli menna na ka kam ka apostol mo patang ha kerteng jong Jesus Christ si patang ka balang jong Jesus Christ si kele benne omre ban peniapia ya ka balang ka jong Christ kumbaong Paul mentan mo kung hato ngala bentai Christ te kata kamu ngimdai ban peniapia ya kijinget jongi kijinget jongi kele ban pensionong rim betana ka Bible hi batang ha gawe kijinget ngiri bandon kumbaong ha ka City Paul si Efesus mo nomor sa hong to ka omno ong way utrai ka way kijinget kawe impun baptis kamu mendai bandon sibun kan kibalang ha persai te bandon kawe kamet uang kawe kamet we utrai mo te hang ne polu u ya persya ya kata kajing ya penpat ya balang jong play Kemudian Sibon Pastor nyu iba kini ki barok ki dai ki jing penjot jong usoitan ya ka balang ka jong play neba ka jingwan ra ya kita ki jing snyo per jimut hapok jong ka balang kat bal ka balang kadang he kadang roy nyu iba kata ki isu ki jing kadang mi ki jing apat ki jing pra te kum tang nyu ka bajia ha kane ka nongba kane ka balang ha Korin ki jing per jimut ki jing ya mudui ki jing ya bishar iwei te nyu iba upol thoro ha ka sti ka jong u nangkong Korin riu dai langi pulin do dekat ka ba nangkong hado lai bagi bishar iwei ong piwat bishar bahabam pat dei ka por kampat dei ka ya mar bawat ya ki angel kita ki belahap no ngin ya bishar tenyu kini ki jing mudui iwei te ka kadon sibon ki jing ha kan ka balang ha Korin tingis ngau tho hang ne ba kumba ni no tho sebab school ong ne ka sla ka ba khasan ka to paragraph ka ba khadu ong na ka Korin ngis ngau tho bagi dekhot jong ka Korin kila syakta ha ka culture ka bran saudong kila ken kor ki kum ki jing Yakob ka bor bar ka spa ki baro ki bala banbu ha ka jing ya ka balang jongi mentaru kumjo pan banu pola wat ban thau ya ka culture ka ba pan lejimut ha ukris karukom ban yo ya ka perthai lemba ka jing pek jong ka gospel kat no ka long ka ba kongsan ba ngiru ngin yo ya ka perthai jongi ka ba menta lemba ka jing pek jong ka gospel to ai ba ya ka perthai ka jongi on penkelai kara gabor jong ka gospel Henry ke ka bang yo ka jing menta ka long ba ka perthai ka larung ha ka balang ka culture jong ka perthai ka larung ha ka balang karukom im jong kibriu ha ka balang ha ka no ka balang nyala banong
baka perthai kala rung ki jing le ki jing im jong ki briu kerkom im jong ki kerkom kren ka khana nata ki jing le jong briu hanrei haga jing sha dei mangi ban pen kala ya ka culture jong ka jing im jong ki briu da ka por jong ka gospel Ka gospel ka ban pengkelai ya ka lifestyle jong kibril. Mdai ba ka lifestyle kan rung sa kata ka jing kan yakhle pa ka gospel. Ka culture barim ong nom ta. Culture ka bas ni culture ba bahat balai. Ni ban pediang kan. Mdai ka culture ka bai persya ba tin jong blai. Kum ka jing im aurea kum jing mani bai thau kita ki jing pai kita kim dai ban rung pa balang kan. Ta khoblei shibon pastor ya ka jing sim ta jing phi ha ni ka sabat school jingi ngai ba kalong ka ba shai ngi wei ka jing khot ka jong ublei upol u khot yangi ro wei ban long ki sinran na gam ta jong u ban long kita ki betrei ye ka kam ka jong u ha ka no ka banta jong ka jing trei jong ka jing im ka jingi u jisu kwa ingi ban long ki no sakhi nam ta ka kerteng ka jong u pastor ka ni klong ka bakut jong ka jing ye kren ka jongi Semoga habnya lami hakajing dua penwai. Tanya dua. Ni wana khmat jong me ko pa jong ba benang na jing songu. Ya me na ka banta kani ka kol nong ka bal pun kre. Na ka banta ban ai ka jing sneng, ban ai ka jing hikai, ban ai ka jing sempang, ban ai ka jing sotho. Ba ban yalam yang i bet show Jesus Christ. Bolong no penim no sospa. Bolong no pelong jong ni. Ya songu na ka banta ke scholars jong i ka bal pun kre ya gini ki lessons sa ni ki nong. Ni pa menaikar hu yaki terung karo ba barok ke bi asngau ya ni ka kelas jikai ka bangi sim na tin jome ai ba kini jikai kinong do long snam ban ngi pin pediang ya kata kar kom im ka ba memela roidak ha ka bible ka tin ka jome ka balong kum ka manual na ka banta jungi kum no bangin im kum no bangin perkhat kum no bangin ba min di kum no bangin penkre kham tam na mta ka hima ka jome ka ma penkre na banta jungi wei pi wei ker khu yangi ker khu ya bar khak bi asngau ya kan ne ka jing hikai ini buti bi pan agar teng Jesus Christ no pnem bonong sus pa jungi menta sis bam jukur ru amen Amen.